Kajingye pule ya ka kitab u Daniel, ka wei hadin ka wei kalenong, ni ai kublai bat ni priang ngubha ya phi baro, ha ka keteng u disgrace, sha ka channel Kasi Gospel Media. Ngilai puli ya ke kitab o Daniel kalanong kabanyo ya ka benta ka bankong ya ki katu kani teli kemat kum kacing penithu syapang kini kemla klau menta ngini puli ya ka benta ka baar kamat ka bangal ai ka bor umra klau ba shisha o Daniel ha kajing tu pau ka jong u kum kajing pengkemau ulai i ya ke sau teli kemla klau ki bai per wei ya wei pat syam lala ban sotu Laong ba u angel ulawan ban batai Daniel kalanong kabanyo kadkhot kabakhanyo wong kini kimrat kibahe kibasau teli kilong kisau sim kiban mino na ka khndo umrat klau uban kong ubay stream kum using uthaw yo usim Nebuchadnezzar karkum Jeremiah kalanong basanpho kadkhot kabakhanyo unius im usensyar ya kahima Babylon ka Babylon kalane hapdeng kini kispasnam rus pasan hadu sanspa live kundai BC umrat klau ubaar ubay stream kum kadingim utho yakisim jong kamit bat ka Persia atli ki hima ki bisrop ki balai job thuma ya ka hima Babylon usim jong kamit uday Darius bat jong ka Persia uday Cyrus Katkum Daniel kalanong kapapra katkot kabarpo hoy ke hima mit pa Persia kila sensyar hapadeng kini kispasnam sanspa life kundai hadu laispa life way BC umrat klau ubalai ubay stream kum ulabasa utho ya usim Alexander ulabasa uday umrat bastetam hak berthai kumjuru usim Alexander haka karta kabalai phosau snam ula janjob ya ka perthai paro kawai da ka jingstat ba ka jingkloi ka jong u bani la thma hapdeng pratli kisnam ya kani ka hima kaba u Alexander usinsha latip ka hima Greek kalkum Daniel kalanong ka pra ka dkhot ka ba arpwe hoy ka hima Greek klane hapdeng kini kispa snam laispa laipwe hadu shispa dripupra BC Long ba uni umrat klau ubalai ubay stream kum ulabasa udan saw teliki kli ba saw teliki thamnyang kabamut hadin kajingyap jong usim Alexander ya hima Greek layapia ha ki sabunta laai ki sangut ki General John u Alexander ba kita kilong ukasenda Lysimachus u Ptolemy bat u Seleucus bat umrat klau ubasaw umrat ubay tiang utho ya kinosensyar jong ka hima Rome ka Rome kabla sensyar hapring kini kispasnam shispa drupupra BC hadu sauspa nyopo hunriu edi long ba uni umrat klau ubasaw udan shipo tli kireng kabatho ya kishipo tli hima kiban sayapaj na ka Rome Daniel kalonang kabahinyo ko dekhot kabapra u Daniel ubatay bat uang ngaladang perkhat syapang kita kireng bat hakmi lami hapdeng joki kabamot hapdeng shipau tuli saka waipat kareng kabret hakmat joka lai tuli na kita kireng kibanekong laput no na kithiet Daniel kalonong kabahinyo kadekhat ba apsaw ka ay kajingmatay bat syapang kita ki shipau tuli kireng na kani kahima kabamot na kani kahima Rome kandon kajingnya pat shipongot kis kinmi kabamot shipau teliki hima kinmi but weipat unmi hadin joki uban long bophe na kita kibamin shwa but unjob ya langut kis kini kishpau teliki hima kibale pat na karum hakaspasnam sauspa nyopo hunriu edi kilong kom ke England ke Italy ke Switzerland ke Spain Portugal France, Germany, ka Wandal, Heroli, bat Ostrogot. Ka Bible ka ong ba kan sami sa kaway pat kareng, bat kan le ayu, ka Bible ka ong kumni. Hakmat jong ka lightly na kita kireng kiban kong la punno na kithiet
habaong la phot na kithiet kabamot la penduk jaj kalami kawai kabor maklau kabasisha kabalale ayu lengba kani kabor kala penduk jaj yakini ki lai tuli ki himala niki lai tuli ki jaj benrio ha ka perthai kum ka vandal ha ka spasnam sauspa knai pulai edi la penduk jaj heroli sanspa lai pusau edi asgot sanspa lai pupra edi ka bible ka batai shapang kani kabor maklau basisha kabangi puli ngine pet ikikam ayu bakani kabor maklau basisha kalale ban ithu ka kabor maklau basisha Daniel kalanong kabanyo kad khat kabapsan bat un kran ki tien ki papersha ya bakli tam bat un pendu no ya kiri khu jong bakli tam bat un thmu ban pekelai ki po bat ya ka hukum bat kumtar tarter lada pipuli na ki kitab u Daniel kalanong kabanyo kad khat ka ba apsan bala tho aka testament kabarem yana jo na ka kitab chimpapau kalanong khalai kad khat ka basan hadu kabanyo na ka testament ka bathmai kia kran ya ka ju shapang ki kam jong umar klau ka tho ya ka bor jong ka paparum ka rum ka ba la long kristan bala khotru ka papasi ka bumut ka bor bala sanshar da ki pop ngene puli haka kitab u Daniel ka ongkum ni Daniel kalonong ka banyo ka dekhot ka ba apsan bat un kran ki tien ki ba persya ya u ba hakli tame chimpapau kalonong khalai ka dekhot basan dela ai hu ka shentur ka bailap ya ki bakrau bat ya ki jingkran ben blai kumnu bakani ka bor jong ka papasi ka tho ya ka kumnu bakakran persya ya ubahakli tame kani gede ka kot ya ka blashim na ka balang katolik bala tho hak tin latin ka ongkumni upup ulong ubakrau buram hadu kata-kata ba omdei tang ubriu kumban ongno ublehi na shisha uderu unosansyar bakenjablei bat upatsya bahalotam usim kisim ngakwa ban yathu shapi usim kisim deitang ujis Christ omde kabor pop Henry kani kabor mrakla basisha kala le yu kala kran persya yaw bakli tam bat ka Bible ru ka ong ba ka kran ben blai kamot ayu kran ben blai katkum ka gospel Lukas kalonong kabasan kad khat arpway kran ben blai kabamut ba map pop kani kabor kala pendon kam bakla ya ke iktia jong ujus Christ ba kata kalong ba ka pentrekam ha ka balang jong ka pan map pop kani ka kot ka ba kipla kilengdo shisha kile bat kida map pop da ka iktiar jong ka bor palai da ukres ha ka jaka piki runge kin plai ki pop sha ublei bokpa lengba ujus Christ Henry kile chekini kilongdo aniam ban pla iki pop jongki kane ka kot ka ongkum ni upup umrei tang unong mekmat jong ujus Christ uhi ulong ujus Christ ubalaburi ha ka jinglong do kabor mraklau ba shisha Daniel kalonong banyo ka dekat ka babsan ka bata shishu yakikam bat un penduno yaki ruku jong uba hakli tame Cempapau kalonong makhalai ka dekat banyo ka ong bala aibor hau bani letma bat kita kirukut kei kabang akwa bani thu katkum ka kot history kani ka kot ka plai ya ka jingsisha ba ka jingsanshar jong upup kala peniap khambon kibriu ki bahok ban ya kanu kawaipan ka bor sanshar ha kani ka perthai on artatin da unuru batip shisha ya ka history hadu kumba sanpo million kimater maka bosan sya jong pop kala peniap sanpo million kakado hadu kumba san klur kibriu ha kaperthai kani kadi ka kot khobor kabalayo naw mopor khalai tarik jo banai march usnam ar hajar ho yaki kot khobor pharang ru ki tho hangni ko ong panmap upop namar ki pop jong ki Roman Catholic kidon shibun hakabo sensya jong upop kilale kawai na kita kalong baki penyap ben
ya ki praksan ki bam kongu ya ka jinghikai jongka ka Bible ka batai shushu kumni shapang kani ka bol mrakla basisha bat untmu ban penkela ya ki por bat ya ka hukum kei ka bangakwa ban ong ba kadon ka kalenda jong u Julius Caesar ka kalenda ka ba yabut menshwa ka perthai baro la penkela da upu Gregory ubakhalai hausnam shejar sanspa pra puar la penkela ka po jong ka kalenda bat shipo teli kitarik kilaja hoi katkum ka kalenda jong kijiu ubenai uban kong jong usnam udai ubenai April but ubenai ubakosnam udai ubenai March ya ubenai January bang yakhan kum ubenai uban kong jong usnam kade ka kalenda jong upup Gregory uba khalai ho yakani ka kalenda ke babun kiri ha kaperthai hala ki jong kisnam kila priang lani ki adop yaka ngakwaru ban pensuthu shepi bakat kum kapur bala bu doble ban khensi kalong na basap kasngi sha basap kasngi hande kapo jukinong room bala penkela kalong na shiteng snya sha shiteng snya ladangi puli bahana ke kitab Genesis kalau nomor kong ke dekat kebasan ter ha ke kitab Leviticus kumju ka Bible ka kedeu shai ke ba ka jingkhen sngi kalong na basap kasngi sha basap kasngi hande kani ka bo jom rakla basisha ka penne ya ka shiteng snya sha ka shiteng snya kum kunuksa habaki ap sobha ya usnem thmai ki babon ki khon samla ke shat ki le kamen ki le ya ka jing sobha parthai hadu khat arab je shiteng snya rekem shamla tep bakapor jong usnem bathmai kalong masan sepsngi kalade ka por ban priang nalor ba kapan kelai kipor sakawai pat kapor kaba penkela parkani kedi ka kot jong ka balang Catholic ka Converts Catechism of Catholic Doctrines balatho da Reverend Peter kei ka banga kwa ban ong yakani ka kot la karkhu karpang da upo payas bashpo ha u January absantrik jong sam shejar kanai spa shipo ka jingkli kalong ka sapaton kadai hakanu kasni kasni sajan kade kasngi sabton ki phlai ka jing shisha hani ka ong balai bang yarkhi ya kasngi sunday ha ka jaka jong kasngi saturday nyarkhi ya kasngi sunday ha ka jaka jong sajan namar baka balang Catholic ha ka council jong ka laudi kaya kala pengkelai kani kasngi jing pengkentang na kasih sajan ka sabton ka bangi ong kakum ka Bible sya kasngi robibar sunday kila pengkelai ka pur jong kajing syakri blai ban nangka shishu ka Bible ka ong om tangi ke por wat ya ka hukum jong blai ngakwa bani thu ipi bakani ka bon mrakla basisha kalusha ya ki hukum ke jong blai lightly ya ka hukum ka baar ka baong men om thau blai thau kila wengno ya ka hukum ka basa ka baong kan mau ya ka singi sabaton bar ki khu ya ka ki weng ya ka kibu kan mau ya kesengi utrai ke bathau ya ke Sunday namar bakal aja ka hukum ka baar ya ka hukum ka basipho kilai phia arbanta ka baong men umikwa bad hakni kadur na shendur na ke kitab Exodus kalonong baar pho phini i baki hukum gu jomblai kilong ki babet bad ki babnia syakalyang gamon nga shendur ya ka kot kadazim jong kani ka balang phinlap baka hukum ka baar kam shemla donshu ha ka jinghikai niam jongki ka Bible ka ongkum ni na ka kitab u Daniel kalonong ka banyo ko dekat babsan bangi suthu baka ni gede ka bon mlaklau ka basisha ka Bible ka ong but on I know yaki ha ka kti jong u hadu ka por ki por bat ka shiteng por ka kitab jimpapau kalonong makalai ka dekat basan ngani ka ong bala ai ha u ya ka bor sanshar bansa jin sau pu arbanai hato ka tho ka kren ya ka ju ka jingkhen jong ka tho ka tar ki ju bat ki jingi thu pa kalong lai phosngi don shibnai ha ka shisnam kalong lai spa de phosngi habaong kapor kat kum ka jingputai ka kitab u Daniel bala ai
yakani kapor ha uni umraklau lani kabom raklau basha kalong kapor kipor ba shiting por kapor ka thau ya ka shisnam ki por ka thau asnam shiting por ka thau shiting snam shisnam kalong laispa an ripo asnam kalong nyospa ar phosni shiting snam kalong shispa pra phosni haba khanlang kalong shejar aspa an riu phosni haba ong sau pho arbanai sin lai phosni hakashibnai kami shejar aspa riu phosni kabamut shejar aspa riu phosnam namar kashisni kayang ya kashisnam katkom ka kitab jingkhen kalanong bakhasaw kadkhat live saw Ezekiel kalanong basaw kadkhat kabanrio kumno katkom ka history kabatay bakani kabor mrakla bashisha kalayo shisha kabor sinsyar haduk kamba shejar aspa riposnam kajingsnang kade na usnam sanspa laipupra edi ba upatsya Justinian ulap pembena pajba yo bishop karum kum uklido jong kibalang bakut barkum uklido hakihima banile persya ya kiba yele persya ya kejingit kabumut bakabo jong upup ulong uklido hakahima kesima bar uklido hakaniam kumnu kakut hoi kani kakut kabatai bishop karum hakashuki jong kaisa banlong unongelam kasengsan perthai bar ukli kabalang bar ke kabalaja ha kani kapasngat la ainam ya upup kani gedi kapasngat kaba upup upong menshwa kum uta usim kum uta ukli jong kabalang bat ha kani kapasngat ladon kaktin latin kabala tha vicarious filidei kabumut unong mi khmat hakajaka ublei ni ubayang hakajaka khun ublei bat ke kabanga kwa bat ong kumnu bakani ka bos syar kipu kum usim bar kum jo kum ukli hakabalang kakut no kumbal ai kapo do oblei shejar aspa di prosnam namar ba ha u panai ubaar shipotrik jong usnam shejar nyospa kne papra ya upu payos la pakem do patsyan Napoleon jong ka France lengba u general u jong u Alexander Berthier urang ba sipai pada hau Agos ap kandai terik josem sheja nyospa knai pknai uni upu ulayap kum ukwaidi hakan nongba balance bar ngakwa banong de nadu kani kaspasnam sheja nyospa knai pupra ki abor pup kim shem layo ya kata kabor banlong biang kikli ha ki hima kisima kilong tang kikli hapo kabalang Daniel kalonong kabahinyo ko dukhat kabaknay tatar ka Bible ko ong bau Daniel ubatay ngala kami hado pelabu ya kikat barba way ubana menhandai kulong ulasyong pad syapang kita kiwipat kimrat ya kajing sensyar jengki la shimro ondai la panslam ya kajing im jengki kat syiayom pat sipor kadukhat kabaar puhnyo ti ya kata kahima bad ya kajing sensyar bad ya kajing kraw jong kita kihima hapo kabeneng baro on aitino hakirukut hakibriu jong kita kirukut ki jong obah hakli tame kahima jong u kolong kahima bam jukut bad ki jing sensyar baro kin syakri bad kin kongu yo u kei kabang kwa banong kini ki bom makla badan hakaparthai ki bol sensyar lamba kisim jong kihima ki bakraw kahima Babylon kalalej kahima Med Persia kalalej kahima Greek kalalej kahima Rome kalalej kishpo tuli kihima ki blai pat naka Rome ro kini kimdon borshu wat ka bor sinsha makla basisha ka bor sinsha de kipup ki balale dan bor karkum ka cingi thulpa bala pendam kini kinomla tha perthai namar unsadon usim kisim ba uta ulong Jesus Christ but unsan sinshar ya kani ka perthai hakawi sngi syarta bat jonom la jonom to ai bo blai unkurku yang ngilang baro nakamta ka brom jong blai amen ninget ki khubor ki long ki bashai kat kong ka Bible batu ai ba uble unkurku ya pi baro sngop hawa klet ru ban share ya kini ki khubor sha ki paralok jong phi ba ru kum jo ban subscribe
Kenang mapinyo ikijing tip ni notification man kapur. Kaburam at kajungo ngi Aisha Ublay. Amen.